Halor ka jing mi kubor bersapriang kato ka city dawa bisa ka SNLC kumtaru ki pulit kila suspek ya ini idikot ka SNLC badla kem no yu kalalong ka ba kamsok ya ki pulit ban tuat bad ban kem ya kini idikot ka SNLC namar la itu ya ki hakopor ba kilawan ban ya keren esok bad hakane ka jing keren wat la kene ka jing keren ka klem poi sia ka jing sutu jing bot ya ka jing tip batikna ompat la ban tip la da ki pulit ki isu suspek ni kila tip ya ka jing sisya ba ka jing kli menta kalong hatu kane keseng kadang la ban kikle bat hatu kata ka ri jungki kan sadai no bet kata ka ri Bangladesh namar kumbalong menta ka SNLC layo jing tip ba kisa sa Bangladesh lese namar lada ki wan pai sa Meghalayaru ki pulit kila itu dur khmadi ki haba ya kren ya ki kato katne kinong alam om kum mensua ba kila ban wan kiu klam padon batip ne itu nakaliang kajing bisyaro kampat dap rai ladah kano kajing pensitom en aya ini idkot ka SNLC belasat kem pat nakaliang ke SNLC ni nakaliang ini i commander in chief jong kaseng SNLC ru kampat dia jing tep badan kano ka komen hendrai imat kajing ya dai hapdeng ka sorkar bat kane kaseng kanom poisu sa kajing yesu tu jing but ne sa ka mej kajing ya kran